Hallelujah. Yaro utrai nga kublay fi baro haga gatang ba im baga ba donbor ga jong utrai Jisu Christ utrai jonga bening bat jonga kendo ubalong ru ublay jonga bat jongpi ubalong ru ublay jongi jet bin reo baro ka khubor lingkot nagaktian ga jong utrai kalong ka jingtikna jonga jingduwai balasing nong rem naga gospel ka jong Matthias linong ga banyo ga khot ka banyo bat kabapra to pan to on sa ayapi to wat tipin sa siyem to tiit tion sa pli api nababaro ubapan upriang bat ubawat usyem bat ya ubatit on pli nansim kaliang nakajikai jong way ubriyo jong ublay ubalong ubriyo jong gajinwai laituli kimat jihikai nagani gajikai gajong utrai Jisu Christ yaga jingtikna jong ka jingduwai kamat jikai ka bankong kadai ka jingduwai kadai ka jing khot kerpat ka jingwan na khamat jong blai de ka jing snoret ban khot kerpat ban pan no blai prayer is petition to pan to on sa ai happy utrai Jisu ukren tikna upin tikna to pan to on sa ai happy henry aswa bangin wan na khamat jong blai ban pan ay no blai kamlong kabadan buram ban sulek bet akmat ka khat jong blai ban supan ke jenan kam ke jongi na don sibon kiba wan akmat jublai tangah kapor bagi don kam no oblai baru blai kwa yang ai pingin don ke jere ke ba im baru blai ba bangi wan sublai ngin wan de galinti pe ki briu jong blai ha ka bible kumno ki wan show blai ki wan de jimbani kiwan de jing pen kraw ki pen kentang ki rong se jimban jubai de limti ke badan buram pen kraw yo blai ra ke kerteng ke jong utrai bar ki yang halo jong ke nongrim juga tien jublai halo juga jutang swa ban pan na oblai baru blai kwa bang de jere ke im baru ngin wan de limti ke badan buram ban mane ban shakri yo utrai rong se ke ket jong oblai de ke donut ke shisha hallelujah pen kraw trai yang halo ke nongrim jong ketian ke jong blai habangi pan nama don ki bri ki berung ban wan shakhmat jong blai ban pan no blai ke jing pan ki bamdan nongrim satya Jacob utho ka shiti jong le nong basau ka de khot ka basau wong yekini kinong but jong utrai ha ka to kapor wong kumno pipan ti pimyo priang naba pipan bamdei khanang ba pinyo pelut ke nya kita ke jingkwa brai jongpi pipan te pimyo priang wang balai na ba pipan bombay khanang ba pinyo pelut ke hakata ke jingkwa brai jongpi ke jingpan ke bomdan nongrim Jacob le nomor sang ko balai ngapuli dan sibon ki pan ke jingpan ke bomdan nongrim satya ki bam ya dei satya kat kum ka mon ke joblai ki bam pendan buram satya yautrai blai ukwa ibeng inwan che ke khet blai de galinti ka ba dan buram galinti jong jing shakri o blai ka ba ni buram yo trai ni tip unu blai ba shong ka khet ba juba jingi uri ba kharang iwan de ga jigaro de ga jimbani ga jimban khra yo trai ba ni wan halaka nongrim jong ka tien jo blai ban pan ni ga jimpan ki ba don nongrim hallelujah kabar kapang jikai won to wa tipin sashem prayer is devotion ka jing duai ka de ka jing pulut por hakmat ka jing don ka jong ublay bapin wa denga bapin shemenga habapin wa daga donu baro ong utrai ka jing duai ka de ka jing pulut por ban wa ya ka khamat ka jong ublay larangin wa shisha yo try daga donu baro daga men sem baro ngin shemi ublay bagi ba shemi ublay ki shemi ka jing tmu jong ki shemi ka lenti ka jong bar ki ba wat yo blai kin man ba hallelujah ki ba pulut por ka jingdan jo trai kin man ba ma ki shemi ka jing tmu jo blai ki shemi ka jing kwa ka jo blai ki shemi ka lenti ka jo blai hallelujah utabuat biang yang awang utraun shemi nga proba pralanong khot ka ba khat nyo Jeremiah ar khunbai khatlai sam rufulai ko beningkong David dang step ula wat ya utrai hallelujah utrai ko bangin ai kapor bat ublay pelut
por ba utrai don ye ka personal devotion ka jingpulut por ka ba shimet ba ublay ban wat ye ka khmat ka jong utrai udana jan jopi la da pinwa la da minwa da ka dono da ka mensim baro sakawai ka phangji kai na nei wang to tiet ti on sapli yapi prayer is intercession ka jingduai ka ka jia sai ka bangiwan ban tiet ban amdukhi ka jingduai ban minat ka jingduai lalu ban yai tiet ye ka jingkhang jong ka bneng ha ka gospel jung Lucas lenong ka ba khatwai ka khot ka ba san Jisu ai ka jikai khot ba san tate ulong ru haki lada wei na pi udan ulok but ulek hauta shiteng senia baunang ukolok ya ai kliang yang alai tuliki kpu nabulok janga udang poi hanga nalaka jinglet ba ngamdon ai ru ya gaban ngan bu akmat jongu ulek shiteng senia ban pan kliang lai tuliki kpu namar umdan ai ban asyo perlok ju banang wan poi hayin ju menit ngamdon ai ru ya gaban ngan bu akmat ju utati na po iyeng un juba udang wat pensito menga lakhangi ke jingkhang minta bagi khon jangaru kiha ke jingtia bat nga namla ban ki ban ai hani ngong pi la unum ki ba unum ai ru au namar burong lok ju pen ban namar kata ke jing yai kerpat jungu unda ki unda ai ru au kat ba udan kam ke jingdwai ke jing yai minat ke jing amduki ke jing tiet kajinga yasai kajinga yeng ha khmat joblay haban dayo kajinga amduki uni ule shiteng senia ndai na beledi nakam do lok ju ubatangan bat naladi umdan ule shuwe paru parlo ubadan ka bam na bat hi naladi ngimdan bat ai shika perthai ka badan kam bat ai shika bri ka badan kam ka jera bat ngile shoblay ban dwai ban yasai nakam da jikiwe ban ti ka jingkhang jong ka beneng lakadai minsi kali min mi lakadai shiteng senia kumbalong ni lok shiteng senia nabad naladi ngim donai ngile bani sa akmat job lay ban dwai na kam ban jikiwe dai naman ngim don dalai ngim don juba kajiyai kerpat kajiyai minat kajiyai yasai kajiyai tiet kan pelong yo blay bon pli kajikang jobring unjuba utra Jisu Kristus ukren tikana kadang ke jingtikna ke jingduai to pan to on sai pi ke jingduai ke jing khot kerpat ke jing pan no blai leit te kelinti ke badan buram sho blai ke jing mani ke jing pen krao lengkap ke nongrim na ke tien jo blai ban pan ke jeram ke jing pan ke badan nongrim what dipin sachem yai wat ke khmat jo trai ke dot ke sepin shem yo blai bin shem ke jing trai ti to on saplay yang batti yai asat ha khmat jo blai Trai Jisu krem tikna baru ubapan upriang bat ubawat unshem baru batir on play hallelujah saplir gospel Matthias khatsau khal a gospel Johannes lenong bakhatsau thot khatlai bakhatsau eka jingpan ha ka teng Jisu Johannes khandu lenong arpulai harwar busa pan hallelujah bat yaitin hallelujah terau kun un pan pu no no na piu balong kupa hatun ai do mahu lani ka dok khao na haka jaga ka dok kha hatun ai do se nila da un pan peleng hatun ai ka yang lar kham namar kata da phi ki belong baman phitit e ka ban ai ka jing ai ba ba ki khon jubi ka ba kat nu ta muk pa jubi u ba peneng on ai o man sim khon ha ki ta ki ba pan na u pan ni ka jing pan ki ba dan nong rim pan ni ka jing pan ki ba day pan ni ka jing pan ki belong kat kum ka tien job lai hallelujah nakam daga buram jong trai ublay shwa bangin pan ula tit ika jinan kam janga batchbi henry ukwa bangin dan ke jire batu ka jindwai ka ri ka jing khot kerpat ka jing wana khmat jong blay ban kerpat ban pan khmat jong blay ka dono do sore ika jindan kam ka janga batchbi ka baar ka jindwai ka dei ka jing pelopor bat ublay ka devotion ka balai ka jindwai ka jing sai ka jing yang ban yai tiet ika jing khang jong ka breng min singi sinia tak ada bo blay un juba naban naladi ngimdon
But I shall pertai kebedan kang. Nama kata ka day bangin penjore ka jingduai menit mensi sinya. Utrai Jisu wang ladau kono beri orang un shem ne ka jingai ka pertai. Habo hikai ka jingduai ka persistence ka jingai amduki ka je minat ka jingduai. Jingai amduki minat ka jingduai. Trai berkui pi baro bas snap bas shaskoan ka ktin joblai. Kadan ka jingtikna ka jingduai. Bau blai bangi pan ka donor ka badai ka jipan ka badai ka donor rem un ai kata ka jipan pan ka belum katkum ka ktin joblai. Katkum ka man ka jok trai. Ka baar. Penut ka porban wat ka khmat ka balai yai ti ka jingkang jong ka beneng. Ya sa ka khmat joblai nam ka mensing ka por. Kana mengon ka jingker khu shaki. Hallelujah. Trai khotnga Bat ia pi dengan im ke jim chuka jinwai kadang ke jingtikna ha ke jinwai bau bapan ublei unai ubawat unshem ubatin play kadang ke jingtikna utrai kuren tikna. Hallelujah. Trai nga aingo ba ke tin jeme ka bang kren hikai sig brio jeme ba ango bathan na ker khono eki ba ke longi brio jonga jinwai ki brio ablei ke ba plot po banwan khmat jeme trai ke ba rung se ka khet jeme man la ka por man la ke khmat ko trai kinum kin ria naga jingdoni ka jame ko tengere ker khona jiki baro mehikai able kimi sibon ki brio jonga jingdwai ko try Jisu kimi sibon ki brio ki ba wa ka khmat jame ki ba yang go try ban tiet e ka jingkhang joka beneng ha ke ker deng Jisu Kristo ni try de ker khu unda smart unda ting shine ka khmat aljepi unda les nei unda kentiu rul ka khmat aljepi ba ba ka jingsuk yepi jiunom amen.